Nakajingmi kubor halor kajingbam yo jingsiyo kinong tray ka Borsings EM Children's Home kabadon hamaus mai sora nakalyang kahinyaw trap National Youth Front HNYF Southeast Sora Circle haka arpo artray kukulalangkot arajar punrio kalau wan sekmat ban pensyai halor kateka kubor. Uba banjab kongwir unong ay kitin ulaong bagajing siyo kumbalong menta ki hindut li balang Presbyterian ki siyo hi yaki hinrei kajing kwa kaseng kalong bakin yo ya kajing yarap na kasorka ban yarap siyo ya kabay nong tray. Pensai company hakabaya day badka borsing hangti kaba borsing child home hangti kabadon hangti apo mouse mai ya kabang kwa bar pensu tu segi pai ba bakani ka child home hangti apo mouse mai kejakari konsuat kadai kabala pe dakini ki hinru balang ipadai da kaniam Presbyterian taban ngiru ngisngau adap da kajing duka mensim haba ngiyu imo ba don kum katu katne ki comment section ki pala kerentar nakabenta kini kinong kersian barat ba ya kiti ki konsuat ki badon hangti hapo mouse mai den nakaliang kaseng ngisngau banong ngisau ban kentu kini kidai kita ki den ki paya ki barat ba nakabenta ki konsuat de ngisau kta kamensim compare la dapi kentok ya kaseng handrai ngisau si la dapi kentok ya kini kinong kersian barat ba ki ba kersian nakabenta kini ki konsuat ki ba kibam don shu ya ki kmi ki pa ba ki ba pe ya kalawe kapateng ka jongki ba ngiru nakaliang kaseng habang idon hang tiru ni ai ka jing kerku kodok ya ki basisin kasi kini ru gesadai kita ki klor jong kari ki banyalam ya kari buka jai benril bat lada kumi ki paradok prosnam ngim sotu ya ka ka jing jenjar jong kita ki kunsuat ki badan hang ti bat lada ngim sotu ya ka jing jong kini kinong kersian ki bala kersian ratba ya kini ki kunsuat hang ti ladangi khen ki la kersian adu ka skol nadu ka puli putih kila kersian hadu ki kot kisla ki jingdon kam baro hadu ki jan kinep ka jakatia ka jakadem bat baro ki jingdon kam kiba kini ki konsuat ki don kam kila kersian rat ba tingi so ban ong syaki pai ba kani kam dei ka benta ka ba nginya pek kmat ya kini kinong kersian kibla kersian ya kini ki konsuat handrei ka dei ka benta ka bangin pek kmat ban yarap lem ne ban kersian lem ya ki lemba jingla barit jong ki pai ba ngi kentu lemba kan kini kani ka media bat kendit ngi su pensai ha ka baya dei bat ka pisa ka jing bami kubor ka kubor den ba dei ba nakaliang jong kita ki hinru balang kim sim lasiu ya kata ka bainong rei na penang kini ki hinru balang ki lasiu ya kani ka bainong bat ka dei katkum ka jing I awareness jong kini ki district level ki badai ki social welfare ki child protection ba yakini ki kenhuan ki ba ri yakini ki konsuat bakin register on da kila register bakin yo ru ya kata ka jing yarap na po ka ministry handrai ka juba ngalakum bala keren menen baki pai ba kenya sautu lang baka juba kalong bai ba kini ki kenhuan ki badang shoes dang thmai na du ar kha jar khan ru sheneng kim chimla yo shu ya kata ka jing yarap na ministry bat kani ka jing yarap ka bamenta na kaleng ka sem ngila keren menen bat kani ka jing yarap kumbala keren da i kong i Miss Warjiri menen i Madam Warjiri baka jing yarap pat mentangin pai kmat syaka state government habak na kaleng joka district level jongki kladon ka jing keren baka government na kata kadau ka seng kami syakmat ban tur syaka sorkar hakaba nginya kendu ya advisor kebanikong beri kendu advisor uba poleng do haba ngin kentu ya katkum ka jingkwa jong kini kinong kersian barat ba ya kini ki konsuat hang ni hapo maus mai kadai bakin yarap bengalah kedau menin syapang rutli pratli kimat andre ka baki kwa menta kadai bi tambakin yarap hakaba ya dai bakin nong tre habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya